UMLA ka North Shillong uba Adelbad Nongrum uloong baka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance kadai banya shakmat halor ka jingpen kenriano ya kibri ki basa hatem metor yo maulong da ka bauloong baka Sarkar kadai banya shakmat namar baka Sarkar ka klamle da ka bor ban kendang ye ki tegi briu ki basa ka tega jaka henre ka supen kenria eki shaki weipat ki jaka naga benta ka jingshong suk shong shngan bat namar baka tega jaka kaladon kamru ban penbha Habai kran bat kila pathai kubor uba Adelbad uloong bawatla udai UMLA jong kate kathain henre nakaliang ka Sarkar ka khlam kwa ban kentup lang yu haka high level committee haka ba omdan jingtim baka ka badon shalenden henre haka ba ka Sarkar ka shim ya karai ban penkan riano ya ki harijan nagathem yo maulong uloong bawla kloy ban kershan ya kata uloong ru baka jingkhang ya kate ka surok hatem yo maulong kelawan rai ka jing ki babun namar baka jingkhap ngia palat ki surok hakaba la dala ban penken ria ye ki na kate ka jaka kan yarap sibon ki paiba ki badan kam banya lengba na kate ka jaka uloong ru baki bor ki bana shalenden ne ki bor ki bana bar kim dei ban wan tuklar kate ka benta namar badei balale daga Sarkar jilla Meghalaya kabadon ne ka jingthmu banle ka babhatam namar bakatei kadai ka mat ka bala sateng laslem bat menta ka por ka ladei baka Sarkar kan shimkhia bha ya kate ka mat namar bakum bapau bakila kam bakila don ye ki kot kisla nausim watla khlamla ban sei ki kot kisla kala bandon shalenden bat ka Sarkar kadi ban yaj be shakmat ya kate ka benta uloong ru bana kaliang ka Sarkar kamdei banle politics ya kate ka benta namar bakum bana kaliang ka Sarkar kaladep ban penpau hayeng dorbar thawain bakimla ban yakran ye kane ka benta namar baka case kadang don haka high court shooting tani kawai bayo lesi kali tamat pembit pada election namar ba ladaka court kadang don ladaka case kadang po court ti ngakarmen scam baka honorable high court jong Meghalaya ru kan ai karai ka badai tam namar ka government of Meghalaya kamdon jingthmu nam taban evict iki ban relocate iki bar kham tam ko baka kumala pau po khobor ka jingthmu ka rokom plan ka strategy jong ka government kalomba yekitu ki government staff ki basa antu ki bolong naki different department mo desi kitu kila bakin relocate iki lani dakabasu ai hukum no iki bakin mi atu jaka bakin le bangsa syaki department concern mo kabaki dei don ki badai napo veterinary don badai napo municipal kidon badai napo cantonment kota terter ti the rest part yekitu basa bi ante ngatrai ka Sarkar ka kadon every right kan banle barkakut ngasngo ba kakut beramburam jong Meghalaya ru ngasngo ba kadai ban ai karai ba bahata nomor kani kadai kabangi kuat ya kaban develop itu jaka mdei bangi kuat bangin mdei bangi isi ane bangi kentat yaki mo kide ki pan parcel jom Meghalaya nadu ki por men kolong kuma kila donati jaka kila trei kila syakri yaki produk personam jongi ki long shwai balik to bangi nula ban compromise no par barke jing bha jong kalawai jong ki long dia local MLA nadu ko basrang ka bang apu ko jing kali bai pai bar kali ngo balik ka Sarkar kam kentup le menga po ka high level committee kumu local MLA ubadai usul responsible ba represent ru yang ni constituency but yang tu ki area ka bahap ki basyong basa jong ki kini ki community Panjabi mo hangte po ithami mulong kade ki area ka bahap po ka constituency jong ti ngaptip ki boron chalendet adu banta kim kwa ya ka ban include laminga tinrei ka jingkali kalong tangkan nehi namar ki bangile nam ta ka good intention kau jing temu baba ngasngo ba ka government hi ka deban ya kaman margim simla ka government ani pa ba ho ngim simla khmilen ti la ngim simla panbor da ka ba ngin evict yaki la ngin sube yaki ngin sukandang yaki nang tu ni jakasa nrei ngido kan pen kriya yaki sakiwi par ki jaka kalong na ka banta ka jing sangai ka jing suk na ka banta ba tu ko area ro dong kam ban develop marhani ka jing khamnya pa ka sor mata bele i kalenti ka bani banya tang san minute matang hab ya do ar lai kan ta kan no jing do nong ye ki pai ba general public ham tam mo ki ta khatri ka ta bar ka por ka puli ka puthi ki school ki college kla ta pla ti ngangit scam ba ki wei pat ki bor ki bana sheldet ki numde ban tuklar namar kani kalong purely responsible by the state government of Meghalaya ba ki dei ban le ya ka badai mde ban le ta baba
bat ngasu kapor la ailat ba bat kani ki issue ka ba na sating la slam ba ti kadon ka kontroversi ka ba shirkai ba mo namar ke da ka jingklim ju kitab kala yo ta ka pata no sim re hadu mata pakim la ban sei ring ngasu ba government kadi banyak syakmat kumangi community kum pai ba bar kembe ban play politics mar lesi kum bakalong mata kaki sekarang don apo high court maybe kala ban subjudice kum maki apo ka assembly ba nimla ban ya keren ya ni ka subject namar case is still pending with the court, so it's stand subjudice matter ti basuling oper kalong ba menta peding kani kapor kipen mi ni ko order ngimti badu kan lu pat kidon kamon nani kila ban le ni yo lesi ka ditaban disguise si pai ba mengelesi mi karai nama kadi kani election mak sautu ba ni election kan ta ba ye gibran po government especially kalau rule daga NPP mahlur ki kam ki ba bun ba ka bangin sekren ko pai ba aktif ti maybe ada hal kita banyak darab jot ti penmi yang ni ko ki issue ban pen pau ba ka government present government ka simkhya le ba simkhya di ban pendep sunan mendai ban su pelong tamannya lam baklai pai ba na taman su pen community pen angnot kai pai ba namar kani di issue basa snam pun